Khlem la thaw pyrthei satia ka Portugal khlem da don u Ronaldo bad lah ban leit pynïasoh u Casemiro sha ka club Inter Miami kaba don ïa u Lionel Messi. Bad mar sien jop ka Senegal pyrshah ïa ka Peru ha ka jingïalehkai friendly match, rakhe syndon ka Senegal ha ryngkat bad u Africa Cup of Nation Trophy da kaba jop 2 la 0 kol. Bad pynbym kput pynban ka Belgium ïa ka USA haduh 5 la 2 kol ha kane ka jingïalehkai friendly match. Bad hooid paralok, naba khlem da don hi u Cristiano Ronaldo uba dei u nongthep kol jong ka Portugal, shem jingeh ka Portugal ban thep kol ha ka jingïalehkai friendly match jong ka pyrshah ïa ka Mexico, ha kaba kane ka jingïalehkai ka la kut ha ka jingïakhaid bad ka da long shisha ka jingïalehkai kaba boring ne ka bym itynnad. Namar ba ha kane ka jingïalehkai tang lai sien shot on target ki ïoh baroh ka jingïalehkai. Kata ruh ha baroh arliang ki team. Bad hooid paralok, haba ngi phai pat na ka liang jong u Casemiro, naduh ba ka kontrak jong u hi kan kut haba kut kane ka samoi bad ka Manchester United, te mynta na ka liang jong ka Inter Miami ka la sdang ban ïakren ban soi noh ïa une u rangïalehkai ha kane ka lyiur. Bad mynta ka jingïakren ka dang ïaid shait shait shakhmat, ha kaba ka dei ruh ka jingtyrwa kaba nyngkong ïa u Casemiro na ka Inter Miami, kaba u Casemiro ruh u kwah ban leit sha MLS bad kaba lah ban khring ïa u Casemiro namar ka jingdon jong ki khlur ïalehkai kum u Lionel Messi bad kiwei kiwei. Bad la ong shuh shuh ba la don ki club na Europe bad na Saudi ruh ki la tyrwa ïa une u rangïalehkai, hynrei ïa ka rai yn sa shim hadien.